ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kertong geseng NPP dan nong thamai konstituensi ba penyai sing CM ulokop dak baong bagi konstituensi bemi khmat nagi MLA ke VPP kinsarem lot hagani ke election MDC ke minta namar bagi pat ba kelio i bagi jingkular jongki kampoi shonoro Shushu ulokop ba minta ke kintiru ke NPP ke nyalambiang ya ke executive committee hakasi he autonomous district council kom tau lekin tu ye kiseng kebia khun election bakim deben kin tho than namar ba hak bakut kin haban wani trailang bat ke NPP ke pnias ngo bahalupa nadu menta na upa peniat SingCM hadir melaksyajit kubu kandidat jong ke parti NPP na kadriu nong thamai constituency Syaka District Council nga smai keteng jong play ba ngan buat iki kendon renti kat kun ke constitution jong kali India bat ki an peladon haka namenta buat renti penek pensat hakari India koi Malaysia Bunteli kimat hakabaide bakkan ka general election Syaka District Council jong ka Khasil Autonomous District Council kabanlong haka arkoi tarik jong ni rempang te kabaningkong shwa nga shwa ban pensngau kumne kum unong ilam jong ka Confederation of North East Council ba mikmat na kamenta shiphautuli ki Autonomous Council hapo syatay thain lamingi North East na soban ong ba ai khoblei kerpang nam ta ki nongilam jong kini ki Autonomous Council bapher ki baidan langru menta kasngi I ba basumatri de napo ide deputy CM jong ka Bodolan Territorial Council ba Rakesh belong I chairman jong ka HPC jong ka Garo Hills Autonomous District Council nang ta I Rakesh I Abhijit Kro belong I EM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council dan nang ta I Chakma Lakan de I member jong ka Chakma District Council na Mizoram badru idan saiway ru napo Tripura District Council Territorial Council bayadan lang ka kani ka jing wan jongki ban senran yangi mentakasngi ka dan jingmut bat ka khia jingmut hadu kata-kata balai namar lingba kani ka kenhun ka ba ngilai kendu nakapor syakapor mentala jan arsnem duna kathong hi ka jongi baro jongki Autonomous Council hapot North East kathong no jongi kalong barakumno kumno banla ban pen urlong ya kajing wanra ya ka 125th Constitutional Amendment ha Parliament balai ngong kumta nama kani ka 125th Constitutional Amendment kalong kabadan kam hadu kata-kata namta ki babon ki Autonomous Council hapot North East kajing tumu banwanra kani ringkat kijing ajing mut kijongi baro spotli ka Autonomous Council kalong banang penklan syusyu kani ka amendment om banang pentulot banang penklan syusyu te ha kajing ya lenti kajungi ngi snow ba ngila persyangkat bala ni ki arsenam duna but snow tenat banong banyathu bawat I honorable CM jongka Bodolan Territorial Council Honorable CM jong Karbi Anglong Autonomous Council I Maharaja Pradyut jongka Tripura Territorial Council kidon hadelhi ban penbet kerpang nakamta ban buddin ya kani kakam jongka 125th Constitutional Amendment kajingi kendu kajongi dangshen mentala kumba arbanai tam hadelhi but Menteri Kampo Yen Union Minister jong Home Amit Shah pala ai kajing kular baya kani ka amendment jong ka 6 schedule nla banwanra no mentah kani ka dorban mang tingka jong ka Sarkar India te lada la banwanra ya kani ha kani kenti menta kanlong kajing mentoi ka bakrau kanlong kajing job ka bakrau namta kipai ba khamtam jongi hapot Meghalaya bat jong babon ki state badani ka 6 schedule te namar ba hapo jong kani ka 6 schedule amendment lawan ra bun teli ki kendon
kiba nang penklan syu na menta ka jungi kiba kentup habede ka jing habede ba kanika kendo ka siam ba nang aibor syu ingi nang ta habede bat ka sinshar khadar na du ki et ki hima du ki shnong ki tha bat ka balai na ka menta ka jing mentoi ka bakrau bangila banyo na ka sarkar India lingba ka jingbang pisa tingka lingba ka taka artikel arspa prapo kaba de ka jongka finance commission te kani dikimat ki bakongsan bat kaba bakhadu pat kamat ka bakongsan ka bangikum ka khasil Sunderbans District Council ringkat baiba PNCM ringkat baiba Tito Starwell Khan ke bangila ebut dian la Islam ba ngibu ka jingkerpat ka sarkar India ka jingkentu bah kani ka amendment kan don ru ya kani ka jing penyar ya ka tribal areas kumbalong hadu menta hakani ka schedule ka bangidon ni menta kamut hapo khasi jantia kidon ki municipal area normal municipal area te ni hakani ka amendment ni ong baro kinamdon municipal area shu kin hap lut haka schedule area kani kandai ka we ka jingjok ka jongi ka ba namdon shu ban yo ban su khle hangno ru te kata di ka jingmentoi jongi yangi kumki council hapo Meghalaya but hapo not east la ban mentoi hakil yang bapher kat kum ka jingdon kam jongki district council leni autonomous council territorial council haka jaka jongki kata di number 1 kum candidate jongka khanriu nong thmai constituency but kum sitting MDC jong sorong kham but u caretaker CM bamenta ngasuban ong badang dangdon sakat tu kat ni ki kam ki ba ngide ben penbet hapo district council kajongi te hoi langi phai ka kam thau ai ki ba bun ngila persyang kat bala hai ni por ba lingkot hai kan ka term kajongi hakini ki henrius nam ngila persyang kat bala banwara ai nama balai namar ba ka bor jong ka 6 schedule ka ong ba the power of the district council and regional council to make laws haka paragraph ka balai paragraph number 3 clearly says that the power of the district council and regional council to make laws mula ai boringi ban ni ki MDC ban shnaan ki ai kita ki an ki subject ki pair tu te khndiat ngashko ban pentip ye ki pai ba lingba kalat pathai kubor ba kani ka jing persyang ka jungi hakani ka term menta hakini ki san rus nam kla long sha ka jing kurkhui ki pai ba no shishnong da phai ya ka khndo ka siap ngilayo e ka lan ak arhaja arpuwei lan ak nang ta ngilayo ru ya ka amendment jong ka ilaka administration act 2023 ka ba itu ya ka jing trekam jong ki seng samla hakishnong itu e ka jing trekam jong ki seng kenthei seng longkme hakishnong bat ban itu ru ya ki rang ba dong haman kishnong bat ya ka jing trekam ka pura jong ka dorbar shnong balengi ni angnut bha ban penlong an ya ka ne ka daw hi ka long phlai i ki jing sniu ki babun ki la ban rung hakishnong menta ke imlang ka salang dingi phai ki jingdi basniu ki bala ban rung ngi suthu tang na ka bor sarkar namla ban wengi kini jing e but kani ka jing aibor ka jongi kum ka district council yi ki seng samla seng long kumi seng kenthei hapo kishnong ba pher ikirang ba dong kan long ka kti kamon ka kti ka diang ya ka sarkar ban ya khun ya kanunu ka jing sniu ha ka imlang ka salang kata di ka ba ni angnut lingba kini ki ai habede ba ka social custom of lineage act amendment act arja apulai kani pat dikawai na ka an ka ba ngishim na ka an kme mo ka principal act jongka khandai spa khandai punyo jongka social custom balai namar ngi kum ngajai benriu ngi ajai shaka kme hang ne po rikhasi ke jungi te kata kala don ka definition lane ka kata ka jing batai nang no ngi kum ngajai benriu khasi ngin shimjat naka kme ndai naka kenthai naka kme lada piong shimjat naka kenthai mot ngalasha dang ayo kurim ngasong kurim mot ngahap ajat no shakalok kamdai kumta henrei ni jai benriu khasi ni pensyong nong rim ya kani haka tipkur ka tipkha te dei halor kata kasami kani ka social custom of lineage act khat khandai spa khandai punyo banang pen bahas shu kani ka act ni wanra amendment arja apulai nakamenta bante song ban penyateli ya ki sengkur ki dorbarkur bat kirang bakur ki jongi kum makalong menta dangi phai ka jingtho ka badang shen jong ilet reverend Yarrington Kharkungor
hatu kapor ngapet kakot ke baithok mi lai hajar teli ki kur khasi lalap bat menta ngapet ya kakot ke baithok I ba Rafael Wajri badangshen ki dan kumbasan hajar teli kita ki kur ki jai khasi ki jungi te dan ain pat kaban te song ban penyeteli ban batai ki ke jing trekam ka baki de bentre hakikur ki jungki te ling ba kan ka amendment ka bangi dang wan ra dangshen ka bangi la yo ke jimenjur na ulat hau benai Oktober ajak arpusau kani kala long shisha ka jingkerku ya ka jai benriu hi baro namar ka kur di uthit snam jong ka jai benriu lada pra ki kur ki jai ki jungi dan jai benriu te namar ta ka daw ngi smo ba kani ka jing persyang jungi ha kindat por bingi dan hadis council kala long ka jing bentoy ka babun bat kumju ki babun ki an ki bangi la persyang ha kani ka term menta kum ka hima khairim la jan de ki spas nem bat hadin bla yo council ru hadin yo pu arsnem sayo ka jing itu codification ya ka hima khairim ka ba don kum ba khat sau spa teli ki shnong bat hima khairim ka ba he ba ka shnong te nga su ban ong ba kani ka de ka ba snutenat ban pentip ya phi ba nalor ka thong ka bangidan namanta ka jingpen klain ya ka 6 schedule om tang hapo rikhasi re baro ka north east bangi long teli lang kumne we are united together for one common objective, that is to strengthen the present 6th schedule with this coming amendment in parliament that will be expecting very soon that this Modi government in Delhi will place this amendment on the floor of the house in parliament. So we as all the council representative from different council within Northeast under the umbrella of Confederation of Northeast Council, they have come here and I'm very thankful for our leaders who have come to express our unity and to be united together that 125th constitutional amendment is very important. So my people of Meghalaya, all the people of Khasi Hills, Jante Hills, during this time of election, please see that you should vote for a person who can deliver. And nakaliang jonga nga syukentu ya baro ki pajba nong snong jong kari khasi ba jantia ki banjit economic mat snoba jit ya kita ki bala bantre ya kakam nama kakam jong ka dis council kam dei ka basuk ka dei ka ba ba bat mental li bakadon kan ni ka constitutional amendment kata ka 6th schedule amendment ha parliament kam dei ka basuk wat ngi bala but din bun sien ru teng ka ngi kre du men siem namar ba kakam ka kakre ban pejak no Henry nakaliang jungi ngaso ban kentu ya ki nong snong baro ba pin alam ki jingkershan ya ki candidate ki ba pidei ban ai jingkershan namar kari khasi berkowe Jante Hills ngidang dan kam ban pen klan ya ka 6th schedule lada ki pajba nong snong Nagaland Eastern Nagaland ki bala don ya ka article 371 ki dangwan ya kendu yangi ban ong ki kwa 6th schedule to ya bishar ni mafi ka jing trekam ka jing don kam let's say ka ba khambiang namata ban sensyar khadar hapo ka ri ke jongi te tang ka wei hakani amendment juga jongi ru ngilabu bada kumno baka para 12A kanam dei bandan shu ha namar balai namar khnang ba ngin su thu ka kata ka subject jong ka district council bangin sinai ka subject jong ka state kani banam dan juga jinge tungku banya don la ka jong ka jinge buram kani ro dikawai ka benta ka ba dan kam ha po kani ka amendment ba para 12A should be removed in respect with the concern of in Meghalaya or the Khasi Hills and Jante Hills hajing yi jonga habai dei ba ka MDC election baro hi ngam i ban dan jingta nama kibrio kipai ba nong shnong ki di wasuthu namar hakini ki MDC election ki MLA election ki jiet breo om ki jiet party but ka basong tanat shushu ha district council ngim dan party ken mau bhai kani ngim dan party te ka party ka bangi affiliate mentaru kum mangaru ngayo form A form B na ka party NPP ngadon kam yo sembol nama habakut kani ka khubor ka bangmut ban Aisha baro ki candidate ki bayakun but let's say on the job ru basno bha bawat nembu syai ka parti hakmat bu syai ya upai ba hakmat leave aside
the party affiliation interest and people's interest should be first. Te kata de kaba nakaliang jungi ngi kwa ban pensko but nakaliang jungi ngi kwa ban ai kan ka khubor ka bashai shabaro ki nong yakun election ki bade ki candidate but ki ban sa job ru lada de ba kin poi shakathong jong ka jing job sobha naibu ya kata kamat parti hakmat lene kanon no kanong rim parti pej shuai kanong rim jong ki pai ba but jong ka six schedule district council satre but sabu ita ka parti schedule hajing i jonga ka influence jong ka IT ka social media kala jur bha menta but lada pipet tang na social media ki bubuan ki brio ki sha elam bakla resu tenat pat ba ki brio kila sya hikai bat kila start menta balai nama kila dep mat pinpej kini ki constituency badan ki MLA VPP menta sapej baro kini kin remlut nama bakila mat ki brio te hakapor bampat mat te anis ki terwai ka beneng khendo sngo bala yo lut rimenta dal mat pilai ihi ngam dan kamban kerentan te kadi kata tengah sngo ba ka jubab nakaliang pai ba kan sadat te kinpej hi ye kita ki brio bala bantre kamdei shu kapor ingi ban shu bon ki aka ki ba shu he ne ashrum shaneng ka jubab jungi kalong kumni hadin ka jingklat kindit no jing ba he latip lang hau banai September arja pusau kala penlong ye ki babun ki rang ba ki long kemi ki samla ban wan ban kenjok tien ban kentu yangi ban wan yakun no nanong thmai kadau balai yang la he la san la kha hapok se kabadeka constituency nong thmai te ngala hakabaningkong jing syanga kentaj ngoba ngala syakri kat tu ka son kham mau tening constituency ngakwa ben beteng dei kala don sidon jing penbor te syua ban syimi karai ngala kenduk syakat tu kat niki nong elam te ba ndalai kenduk ngi sa syim ya karai ban wan yakun bat syua ban le kata kum ka akor brio ka bangidon nakaliang ka jungi ngilek ban kenjok ketien ya i men jong i ba he la tiplang ba kayeng kasam ba ilok ikurim te ban pentip ya kata ka jing temu bat ya kata jing pesno ba ka basung tenat ban nakaliang kayeng jong i ba he la tiplang ki pediang ya kani bat ki kerku kedok bat ki ajing kershan kata hi ka bangaso ba ngayok mensim ban shift shini shinong thmai ladam dei ba kerku kedok kayeng ba he latip lang atrai nganam kwa ban yele bersya lada dangdan lima i mentoi ban yele nama film job tak we kajing ti kamdan ra nama kajing yele hi ni happy hi ban yele election kawan kalek election ni job ni ram ni tang ka we kamensim syakri pai ba kam nam du nanga wat ngam long i ru kat ka bangala la ibor ngan syakri kata ka badan kam nadu por covid ngalong tang MDC habadan kam ki pai ba kat tu jing ngip tenrong lang ni benrap lang kat ka bangila ban yarap ki pai ba te ban ong tang nakadaw jong election ka jingram pidu no mensim syakri kita takim dehi ki nong syakri pai ba kisien bala mi hi ki candidate ban mi khmat ban yakun election ni shim be baro hi ki deki nong yakun ki ba khmat nama lada kim dehi ki ba la snobiang kenemi mo kenem file nomination te kata ka we badan ru ki kum iba estron marwen da buram ngasu kemen ngakendit abang ai gitu ka media report kum tu bat ngalak phone ba idan lang mentah niru ha ba estron ngasu tenat ba I withdraw ya lade wat ila penbena bane kun halor ki nongrim ba in kersyan ni dei halor kita ki an ba ki jingtrai ki bangila persyang bentrai pi kum kan ni kamen sim rang ba jenjar ban yo te teng da pla trai kat ba trai ru buon sien dang yo hi ban ken tho ban ken no te ho jinglong briu le sengaru ngamla ban biang bun jing duna henry ngi persyang pat benang pen bahaya ka kam kata deka ka bangidon ho officially ngampar I bakan long kumta let's say national debt yo don jing kersyan ngimtip te compare la da kersyan manu collection ki don hok man kersyan te henry ngi hap tristom paken la de ban syuong ban syu job suk ndai ban syu expect la ne ban kni nanti kata ngi hap tristom da ka jing don kini ki candidate ki babiang ba ki pai ba ki syania
ngim artatien ba ya ka executive committee ngin yalam yang hida isi jogi but ya kiwe parti ru takadang la shu kentu wat nam ya kentho san nam fin hab yetrei wat ngi fin hab yetrei wat ngi da kidi independent na da di VVP na sampai dalak poi hang tai nama mendan parti mendan balak kan te ngi pediang subha lupa na du bentaru tu ba kwa ban wan trei bat nam menta ka jing mentoi jong ki pai ba mendai ban ya trei nam ta ban pen snew la ne ban pen snew dur pat ya kari ka jong Kapor kala day bapinjit ya ki MDC jong pi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kin le lada ki job ke ka thong ka bakidon ki kiman ki bakong san ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jong pi ha ka arpoi tarik urampang arja arpsa baik ya ka program markman pat ki kertong